nongialam bat ki Dkhot jongka National Student Union of India NSUI haka tarik Nohprah arhajar arpaway kila pynbna ba kila Iehnoh ya ka jinglong Dkhot naka NSUI bat kumjuh naka Congress Party daka ba pyni tylli ki Daw Kiba ki Dkhot kilamat naduh ka jingthung ya President ba thymmai jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC Bah Vincent H Pala President ka NSUI ka Meghalaya uba bansarai lang pingrop ulaong baka jing pinya so jongki ki samla puli bat ka NSUI ka badai ka kunhun ki samla puli jong ka Indian National Congress ka de halor ka nongrem baka Congress ka de ka party ka ba ailat ban ithu ru ya baro ki brio hakari bat kumjuh ka jingdon jong ki nongialam ki batbet haka Henry naduh balathung ya President ba thymmai PCC uba Vincent H Pala kilami bun ki kenrum kenram bat ki bam mia songtho jingmot hapdeng ki Dkhot jong ka Congress Party haka badon ka jingle siliang khmat ye kinong tre ka party ke batre shi tom met bat mensiem ong uba bansarai lang uban rap da ka ba ong ba President ke MPCC ulawan ra ya ka jing sngow ya pher jat benre hapdeng ki lai kenhun ki rilum jong jela ki ba baro shikata ki don hapdeng ki jing ya tylli ka National Students Union of India kabadi ka student body jo ka Congress Party apo Meghalaya jungi kamran show ban mangi la resign mangi ki core committee ki office bearers but baro ki members apo ka state jo ka Meghalaya habaning kong hi ko anya thu epi ba kumno ngi poi ban join ya kata ka NSUI apo Meghalaya ngisdang house nem arhajar khat khandai tang khandiat banai shawan sedang ke MP election ngialum para khna ki ba bat lupai ki leadership role sa ki colleges but ki universities ki jongki ki ba bat kum ki DR ki CR ki coordinators ki college kawa pen du men CM shisha yanga bat pen so si om tang yanga Henry ka ying ka sam jonga hi bro ko wai kalong bangali kindu ye MPCC president haka ying ka jongi but ngekran phangka e kata ma organization haka Congress Party bangyele kumno ngi yat kumno but dalam dep kata kacing ekran ikli be yang pibon pisah ma pilong state president NSUI pibon pisah ngasho biet ngaling no kumno kum takum leader karu MP bangar wa thep vote kayeng kasem jong thep vote kli kum kata jing kli yang hatongi batrai kum ki student jong party ngidon kam pisah se ngile daling no shisha but kabaja shen kamami ki khat armut ki MLA shisngi hadian kato ngayo ka phone now national president jongi jo ka NSUI na Delhi phone yang ukli yang brother beli ja kumne kumtai boro khat baruang ba u AICC secretary daka jing batai jong MPCC president uang dissolve no ka NSUI shisngi hadian bami kito ki MLA dissolve no ka NSUI namar balai ba president jo ka NSUI udi khun jong zenet sangma hatung adi khun zenet sangma sa